Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Menteri Ketenat Kampo yang ke Sorkar Pedeng Ubadairu Menteri Ketenat Cooperation Amit Shah Hakasni ublay ula Pynïaid ya ke Jingïalang Khmih Bniah Halor ke Jinglong Jingman jong ke Jingpyntreikam ya ki lai teli ki an criminal law Bathymmai haki jela kathan chatai lam ingi hagwahati. Menteri ula pelai ru ya kakot ke bala ai kerteng new criminal law standard operating procedures and rules balapan kre da ke CID Assam. Ke Jingïalang kala Khmih Bniah ya ke Jingpyntreikam bat ke Jinglong minta jong hi kendan thamai bapher ki bedai bat ki pulit patok ying bishar jingpengat kendan bat forensik haki jela than chitai lamingi haba jingkran ke Jingïalang menteri ula ong bahapo ke Jingïalang jong menteri rang badu kari Narendra Modi ke Sorkar Pedeng ka angnur ban ai shikinong shong ya ke rukom bishar hok ke bastat bat ke bakhut ula banjur baban pen khlanya ke sok kesan ke long ke badan kam ban pengat mukat duma ya ki kam runar khlam kono ke Jingpyntreikam Usha ula ong baki jela ka than chitai lamingi ki don kam ban minot shu hagaban Jingpyntreikam ki niki an pensitam Bathymmai ula pen pawru ba andal Jingpyntreikam purai ki niki an kandon ke jingkelak ba kraw ha jinglong jingman jong ka an bat ka sukasan ha than da ba pentikna baya ka hok an penyo da ka ying bishar ba khledo kari hapo laisnam nadu bala ujor ya ki ejahar ha ba dei bat kanu ke mukat duma ula ong bakam dei bandon kanu ke jing tuklar san perthei haba pengat di ki mukat duma ki bedei bat ki kam le no ke jing sha penya pha upat bhur bat ki kam runar bala pen bet renti ula ong ru babaro ki jela ka than chitai lam ingi ki dei ban pentikna ye jing aji hikai ke bashis pa percent cheki pulit halor kini ki an Bathymmai usha ula kerpat ru ki menteri rangba jong ki jela ka than chitai lam ingi ban penlong ye Jingïalang Khmih Bniah man ubnai halor ke Jingpyntreikam ye ki an ula betha igi director general ketenat pulit bat ki chief secretary jong ki jela bakin penlong ye Jingïalang Khmih Bniah man la ka khat san singi shu menteri ula benrap baga jingsen shar kadiban poi shaki kerdan bashatrai bat ki thanat pulit ki deban long ki jaka hakabaki brio ki yo ya ka hok ula banjur bakani kala banlong tangla da Jingpyntreikam 6% ye ki lai tali ki an Bathymmai nalor kani ula banjuru ye jindan kam kerki ban Jingpyntreikam ya ka I saksha haba kedau baki pulit ka than chitai lam ingi la slamba ki pendet jingmut ningkong hakabane khun persha ye ki leno hakawi kalyang ula ong banamar bamenta la jan penduk jat ki kam le no akathan ki pulit ki deban kenria ek jingpenlet jingmut jongki banyada ek jingem ke jingdon jingem bat ke burom jongki brio